por Kapatisi TV. Together we achieve, together we can fly, reaching for the sky. ICFA University, Meghalaya. Kikun ki hajar jog himalangrin hak arpo arterik unaitung arja pun rio. Kila aipor tang khatsan sngi ya ka executive committee bayalam da Voice of the People Party hak Khasa Hills Autonomous District Council ban weng yus im ki himalangrin upa im nang tais im yong naga khet nrai lem kumta kikun ki hajar jog hima kin penlong da jingsha than ga baklamput sngi haplau jog council. Ya kanela pentip duba watlat langrin way ni kinang yalam ki khun ki hajar ka hima langrin hadin ka je kandu yu chief executive member jong ka KHADC ba Winston Tony Langdo blakot yakran ni ki khun ki hajar badi kinang yalam ka sang samla hima langrin ki balik turpaj ba sa office jong council hadin bla thung biang yu pa im nang tais im yong kumus im ki malangrin hadin laisnem malapan hiari u naga khet. Benda ki nong yalam ki jongi ki lakmi nak te jerong sofa ya ko kerja nambah ini skill ka ke ki ai ka ribuan Adin man nakaliang jong UCM rengkat berkeisi gila khot yang ki nong yalam mangin ya syong e perkat hapo tinggal kene sibun kimat abai de berkejung jor ke jongi ke banaduk Islam ajar pulai wan dondru sibun pat kiwi ki komplain ki bangil ada pan bu hakini kisni ki ada berukum jo tinggal keren ya kajuk kamat syapang kajing thong biang ka council ya unong tai sing imyong ku muslim barang ba jong kahima ilapan pau mene pana kaliang jongi ku kikun ki hajar jong kahima da lele du em pat niai teng mengenai persya pat ngim laru pun peliang ba unong tai sing imyong pun teng biang panlong muslim unong sinsyar jong kahima ka jongi ilapan sengai kata pana kaliang jong kaisi dekat UCM ilaong ba ya menta kim patla ban pule bani ban bijit bini biang ki file amar ka jirben jong ka file pat ka poru kala long kerki ina kali ke jongki gila pan por rangi or kila tharu rangi don kalenti pengen lech kino ki benta ka syong hangi or ka syong karai jong pai ba jong kun wajar jong kahima kata kadai ka bangi ngila yakin mene pat UCM gila pan singau ro ba wala ka isi pamenta kamla ban wangi u hapo ka khatsan singi gumta na kali ka jongi Fastin pat ukun wajar jok kay malangrin. Inwan hang ni wan syak tangan paradu pakai isi kan ai yangi yang kijbab ke pasai. Kata kare ke jis bensengau ka jongi haka isi. Karena kale ke jong UCM uksamla aban ai yang kijbab taradu benkur ke jekren. Kijbab ke bangiyo hi kalong ba. Ya menta ompat la aban ai karai. Tat hadu pana kale ke jong UCM bat ka KHADC kan yo ban pule biang yang ki file nang ne sakmat. Kata kadai ke bangiyo berkajing dawa ka jongi ke klemla ban urlong namar baka council ke klemla ban ai ke jebab kertum ke jengpan ke jongi harina kaleng ke jongi ila bupor apo ka khatsan sengi bagi dai ban jebab lem kumta mat biang ke jeki jong pat ba ukur ajar jokai in sifat ya ke tinjam banginiat dah kelenti kepada yangi kidon sibun kelenti min sampai kap karai perkara hi kalong kebakaduk ka syang apa ba ladau apa ba wong bangin tia hang ne ta adu begini ai karai inwan beng hang ne apa ka katsan sengi bangin tia hang ne ta adu baka KCDC kan ai ka jebab hangi ukun wajar juga hemalerin ngimla pan syang klikti wat himla ru ban yuro ya ka hoka kaji bersingau ka jongi berkata kari ka jebab ka jongi katsan sengi mat beng ka jingi ke jongi bat pi KC kata kari ka jing bersingau ka jonga hakani ka por ka pamenta sengi Inawan hang ne, insyal tangan hang ne, tak ada bagai inquiry ke bagai konsil kele, kamlong ke bahok ngitip saya kata, bila pensengau mene sibun ki points, hari ke isi ka kemla bat, dengan wang beng hang ne, hari ke katsan sengi, insyal tangan hang ne, tak ada pengin yok ke jebab, karai ke bakaduk ke syong upat ba, lambar penlong ke ima, da upat ba, kata karai ke jongi yang mentah. Jongi ke sama, ya ke bangi ngingi persa. Naru sama sekolah, mentah kasniru, ya katahi kenong rim ke bangi yang, bangi ong siam, ba kajing persa kajongi kedai bintang ya ke management board, kata kajing don jongi tak artlik lipat kandau kok kahima jongi, ba nakaliang kajongi ke sama ginung pedang dari lewa.
bat ke jawab ke bagi ai nang tei ba ngin se nang pet ya kata bat kani ke kam kadon pukul mereka jingkeli ke long ba haba kata ka kam kadon pukul ke jing persau jung ina kalau wa long ba kat ba ka kes kadang ya pukul pat nomdei bantung nong sesar na ka ying jong kata pa kam rikti be kata ka jing persau jungi bat ya ke ba nging ong ba upa im nong tei im persa ka jing im na ka ying ka jong u lada puloi ban bang ya kata ka management board na po ba hima jongi bat ya kata ka jing sam ya kita ke jimi jong ke arteli kelipot kendau marsan 40% sya ka ying ka jong u ka kam rikti nama ku mangitim nado kulong kuma hi ya kendau ka siap jongi ka hima lang rin hi la panyaci ka usim rengkat ba kadobar hima rengkat ba ikun ki ajar jong ka hima andai ka pasulungo kolong ba tang hadin jong usnam arajar we hadin ba u nong tei sing yong ula yolat long kum u aping sim jong ka hima te nakaliang jong u ula ya subut bat kata kemi ke jong u pan penlong rikentina ya ka kendau jong ka hima sya ka ying ka jong u te kalong ka ke ba snow lengo namar ba ka hima jongi ni don sangut ki menteri bat sangut ki lingdo kajing don jong kita ki lingdo apo ba hima jongi ni dang mut ba kita ki lingdo ki asaj dan kita ki menteri ki asaj na ka menta ka yap ka im ka jongi kun ajar jong ka hima lawen Henry Pose kumbang itip ba kajing yasukno ka jong u pa im nong tei kumau lakam ba rengkat bagi menteri ndo kadai kajing le tang jong uwe u lengdo bat jong uwe menteri lem kajing ti belang kum ki kun ki hajar jong ka hima namar ka ka bingwa amam ong syaki kum kita kijat pakrau kalong ba aba hidon rengkat bat usim lane bat usim ha kana kabar him sem lakren ne pen i bat pen pau ya kajing jong ki kun ki hajar jong ka hima lang ren bat kajing sup jong kita ki arngut we menteri berwengo kalong kaba na kaliang ka jung ikun hajar naduk gitu kisnam nim sem la pedang tadi yang baca kata kanong rim ba kata ka jawab kalong ba mene na kaliang ka jung ki yong ba katkum ka inquiry report na kaliang kata ka judicial inquiry report ki kisam lap ke jing le bakla jong tau pa im nang tei ba na kata tau ki seri instead yang u ndrei ladangi pai dia katu ka report ngi iba sipun ba ki jing duna ki kumbang i bahang tei bat ya kata kawan share jong responsil ro lemsiu nadu usam arja par nadu usam ada pulai te hakana rukom ken ki ong ba kata ke inquiry report kalong kaba kabomdon ka jingle bakla jong tau sim uba lari instead piang menta na kaliang ka jongi na kapor sakpor kumbang ai ka jingiro ajing syai bo PS nadu usam arja pulai namar udai ma uhi ubalum balang ya dikun ki hajar jong ke hima pan pensneu syaki barok kita klik kan thai klik senrang ki poong ba kajing don jong ka management board apo ka hima jongi kalong kajing ma ya kalawei pada ka pateng ka jongi Henry kajing kali kalong menta hadin ba ngila pej ba bat ngila lap ha ba leng ba kata ka inquiry report ba ka konsil ka ailat yang ni ka sasamla ba ka ka komen ka BPI hadin bagi layu i kata inquiry report na kaliang jom BPS ngro ong ba ngala hun tangkat tu ndrei na kaliang ka jongi ban nisno ba ladangi hun tang ya kata inquiry report ka baong ba ka klemlap yu pu imong dei ha kan kita ki kun hajar ki bayi ngrangkat pat ni na usam apply ngin i no ya ki tang stelenti ndrei ka pemerintah ka persolongo kalong ba ka ka jing temu jong samla PS lengdo ba uklem ai sabang kane ka jingri stat biang ka jong ka kane ke isi pemerintah ya une usim ubama uhi ulaya lam mengi ikun ki hajar ha usam o hajar arjar apalai pan persa ya kata ka management board bat ya kata ka 50-50 share ka pami na ka jingmi jong kita di arteli kilingkot kendau jong ka laulangan tilap jong di jong mana ren nikwa sai kunne ba leng ba ki video lane ki YouTube channel ki jong samla PS sendo kumbaka pau hakini ki arsngi chua ban wan hangni ya kan ka jingwan pai pa ka jong itu minta ukran hang te ong ba
Pidukot kibalik sa kati kajing yalang kalau persa ya kan kajing state yang nanti sing simyong kalong ba kisah tip 10 hajar lane kata hajar dari ke kubur ke basai kalong ba na kaliang kajongi ba kapisa kam trekam yangi dari ngidon kam ya kan rim ke baskam kamangiyang nandu uslam kerja mulai. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks, we help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school, with friends, and a little bit of hope. This is STEMS, our ride, our future.